Ba pynïoh ïa ki khubor kiba man la ka sngi, wat klet ban subscribe ïa kane ka channel, kane ka channel. U President, kaei ka jingthmu jong phi haba phi poi shaduh shane sha Mumbai? Te na ka liang jong ngi mynta ngi dang pynkhreh ban ïaid shait shait, te ka jingthmu hi ka long ba ka Meghalaya te phi ki la tip ki briew kum kata ka Scotland of the East tang ha ka jingong. Hynrei mynta ngi kwah ban connect syndon kein ïa kine ki Bollywood, ki Marathi film bad kiwei kiwei, khnang ba kin wan ban ring dur ha ka ri ka jong ngi. Ngin sa shibit, ngin sa pyni ïa ki video kiba la shna da ka tourism department, ha kaba ïadei bad ki jaka kiba itynnad bha, ba kin sa khring, namar kin sa don kine ki director, kin sa don ki producer, kin sa don actor actress na Bollywood, nangta Marathi film kiban wan ïashim bynta. Bad ki don ruh kiba kwah ban wan ring film sha kata ka jaka jong ngi. Te kin tang shu ïohi, nga ngeit skhem kin tang shu ïohi shibit ïa kata ki video ki la ïap bih lypa. Te mynta ka jingpynkhreh ka la ïaid shaphrang. Te ngeit skhem ba ka program jong ngi shibit kan long kaba jop. Te ka jingthmu ka long kata hi kumba nga la ong ïa phi, ba ngi kwah ban pynpawnam ïa ka Meghalaya kum kawei na ki jaka, ka dei ban long ka jaka ring film jong ki Bollywood bad kiwei kiwei kein. Namar teng teng ki briew ki, phi ïoh lehse kim poi pyrkhat balei ngi kwah ban promote ïa ka Meghalaya. Balei ngi kwah ban promote ïa ka Meghalaya na ka bynta ba kin wan shooting. Phi ban promote namar balei, ba kin wanrah ka jingïoh kam ïoh jam. Kumno kan wanrah ka jingïoh kam ïoh jam, peit ngan batai ïa phi. Ha kaba ïadei bad kane ka film Rock On em, ba ka wan shoot hangtei ha Laitlum. Mynshuwa ka Laitlum ym ju don ba kham tip te. Kim pat don te ki tourist kiba leit. Hadien pat ba la wan shoot kane ka film Rock On, mynta kane lei nga leit pyrkhat tang jaka ïeng kali ruh ym ïoh. Namar mynta ki la tip kein, ym dei tang ki nong Meghalaya, hynrei na kiwei ki briew na kiwei ki jylla na ka ri India, wat na shabar ruh ki la tip kein mynta kane ka kam ring film. Bad ka jingïoh kam ngan ong ïa phi ne ka, ani tang shu wan ring ka Bollywood, da ki hajar hajar tang ki ban ïatreikam ruh ha kato ka por ba shooting. Nangta ki sa ïoh kine ki jingmyntoi sa kine ki upcoming artist jong ngi kin ïoh ban ïadon bynta. Bad mynta lei nga la ïakren bad kine ki nong producer nangne, kiba leh ïa ki web series, kiba leh ïa ki film. Te nga ngeit skhem kin sa ïoh beit ban ïadon bynta ha ki Bollywood, kin sa ïoh ban ïadon bynta ha ki web series, kin sa ïoh ban ïadon bynta ruh, lehse wat ha ki film Marathi ruh. Te kane ka dei ka jingthmu ban ïa connect. Ban ïa connect ïa kane ka jaka kaba ngi tip kum kata ka jaka kaba ka karkhana jong ki shna film Bollywood ne Mumbai. Te ka dang ngi wan khnang ne. Bad ngi ngeit skhem ba kin tang shu tip ïa kane ka jaka jong ngi, ngi la promote, kan sa ka jylla ka jong ngi ruh kan sa kiew ki kam shna film. Bad nga ngeit skhem ba ka government ruh kan sa ïarap ban promote ïa ngi na ka bynta ban ngin nang kiew shakhmat. Bad kane ka industry kumba la ong kan ïarap shibun na ka bynta ban ai kam ai jam ïa ki samla ka jong ngi.